ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, ha ka Sautrik Urumpang Arjar Arpuway kala Dawa ka Sorkar Jilla, bakadai ban Shimti hino Halade, ban penyat ya ka 108, kabalong kawai ni kita nak traikam kongsan ha kabayadai bat ka jingyada, bat ka jingpelai ya ki Memriwu, ki badonkam ya ka jingyarap bakerke, lingba ka jingdon jong kani katanat ka baju ai jing syakri baro arpusaw kenta ha ka Jilla Meghalaya baro kawai. Kumban syupentip hang ni baka soskular ba ka GVK EMRI kalaya soy bat ka Sorkar Meghalaya kan sakun no asyen ha unay leber jong uni usnem arjar arpuway nado baka ni ka company kabaday nabar Jilla kalawan Shimti ban penyat ya ka 108 ha kani ka Jilla Meghalaya menta lakum bakat arsnem AA ban pen urlong ya kani ka jingdawa kaseng kalalit pensngawru ha ki hinrew pungut ki MLA jong ki yeng dorbar thawain bakin krenlem ya ka Sorkar Jilla bakan Shimti ban penyat hino dalade ya kani ka shlem jing a jingerap bakirke bad hakajo ka por kaseng kalada waru ya ka Sorkar balada kamla ban Shimti hi dalade ban penyat ya ka 108 Henry kadai ban thapat daga society haka jaka ban IT shaki company ki banabar jong ka Jilla Yem kwa shu ya kani ka management kabangi ya tray mentang di nakalian jungi ki kwa bet marba ki bon ki kendram ki bahang ni hang tai mo bangi lap bat kani ka management ki ngim kwa shu kani ka management ki kwa bet ka jingdawa jungi ha kani ka por ngiwan ban dawa bet na Sorkar baka Sorkar hi kan penya ya kani ka service ke jongi long khamtam nam ta unong shom kan long kani ka interest kani ka public interest mo maka ni ka ide ka nam ta ka yak ka im jong unong shom snong jong ka Jilla hi barok kowe tinggi dawa be ka Sorkar bakal Shimti hi daladi ya kani ka service ke jongi ka 108 nomor kan dia ka debit ka im ka yap jong u wei po wei nong shong snong jong keleng ka Meghalaya hi barok kowe hakatu ka singi ka dan hakasing khat khandai trek mas ndap ka rally ke jongi jong ka 108 di hakapor janmit i Mr. AL Head mo i health minister jongi i penni pat ka yungi kwa ban batai khandiat yap shapi shapang ka long nakaliang jongi bangin batai ba nakaliang jongi bon ki jing ki bangi lap ti maiti inum suthu kata ma ka jing jongi ti ngila bon ki meeting ki bangi la health ngila don lambat ki bat kini ki high level ka high level committee jing sha nakaliang jongi la ong ba inra ya kani ka issue jongi mo inra lang haka cabinet meeting tambangi klempat kat ni senam kalayat ke senam barok sisnam tambana kaliang jungi klempat ra ti bat kata yang ban kim don kata kanu katu ka press meeting ba ibatai press media ba ibatai yang ba ki klem yo kanu ka complain na upat ba tamana kaliang jungi long iskwa batai kin ye iba ya kipat ba barok we kumnuin kipat ba kin complain kin halor kata nama beli kim don lau jong uta helpline number no bakin complain shaki ti bon ki brief hi kin complain bit kin dal bi ha 108 tingilap ya kata ba ha kani kasnam ka balalet jing shang ngila ya resume ka duty jongi kat tu ka jing ki ha aja arhaja khat khandai ha ubanai December to ngila esuk ba ka management ka jing perkhat ka jing suk ba pat ba mo longi perkhat yu pat ba hi baro ti ka pelong ngi bangi join ka duty ha ubanai December snap arhaja khat khandai ha ubanai ba ha December ha ubanai ha tarik ka ba nyu tinggal resume ke duty dah ka ong ba jishangi don da ki demands ki jongi life hundred teli ki demands ti tangba ka jing ekran bat kini ki Sorkar mo bat ka government tingila ong ba kin ki penhiar no sha ka plat teli ki demand tangba ngindapet da kaliang jungi kata ka pelong biau yangi nama bele ka klempoi sha kata ka demand plat teli ki demands ka bangi la ya pa klem dan ka we ka klem urlong ha ru te ha poi ha ubanai ma jing shangi la mut banya sedang biang ka jing ki jungi tamba ka wan no ka pandemic time ha tu ka por tingi klem yung ta ka perkhat ke jing perkhat ba i perkhat ki pat ba lo ka num thot ni ka jing shakri jong pat ba wat ngi baro ka pat ba ro ki i kata ba yo ni covid 1 ka ni ka jing pang klam mo covid ti ngi ong ba
long ni perkhat pa ba lada 108 baro ikan ni covid case ke ket ka 108 ki frontliner ki debi ki 108 shano ken ki sorkar ka i ya kata ba even kini ki staff jungi baro ki sacrifice ya ladi kim yo bale ya kendu ya ki family nama bale ki long direct contact bat ki patient ndai kala iba head minister jungi ong ba kim yo ka complain kim yo tamba kim dan ba perkhat ya bangim dei ki nong ladang ni dei shisha ngim dei kita kinong tre jong ka sarkar tam ngilong hapo jong ka sarkar nama lada ka sarkar ka klam siu direct makana ini indirectly ka siu ni ka ailing ba junglo tamba han shis person ka di ka sarkar ka basiu halor jong ni baro ka jing pelut baro kim yo complain na kipat ba ka ni ka tai tamba bon upat ba over phone hi ka 108 bon kim yo nama belai hakatu ka por ka ambulance jong hi kala busy no haki ni ki covid case kibun pat ba kim note chut tang ban phone 108 nama balakit yo ki positive patient ti wat kata ka sorkar pat de kam ui kenya kata ka jing tre shitong jong kini ki frontliner ki ba hakani ka jing pang khlam na dong shidong barakhat call 108 pidan kam ayu call 108 pidan kam let mi shabar Pilih syabah saya call 108. Nadong syadong ka 108 ka balik ka bakit barok tang ba. Haka ka jingkran jong health minister jungi ngilap bay yong ba. Ngim day kinong tre. Kumno ken ilaban ong ba. Ngim day ti kinong tre jungi habang ngide ki brio na kan ni jela. Ngide ki brio na kan ni jela. Kumno ilaban ong ba. Ngim day kinong tre jong. Ting bang ngim day kinong tre jungi ikwa ba makihi ka government ka sorkar kan rakyat kan ni barok jingsha nakalyang jungi ngila ai kan ni ka jing kadang kenika memorandum jungi ngila ai ningkong sha chief minister jungi ngila ai kani sha chief minister jungi tingi kam dio kanu ka respond ti ka pelong ngi ba ngi hap yang sada ko ka letter namar ba hakatu bangila de pha i ong bangin ra kabinet tamangi klem i kanu ka basai so na pata jungi ti hakani ka por ti ka pelong ngi ba ngi shim yang da ka sinjam ngi le kunu ngi thob yang sada ka ka shithi ngi ai ki hinru phongut ki MLA ti ka ni ka example ka di ka receive copy jong ka bangi pha shakini ki hinru phongut ki MLA ti Ashko batay ba balay ka pelong ngi bangin pha hinru phongut MLA namar ka ni ka 108 kadai keleng ka Meghalaya ka jela Meghalaya bar huwai tikin ru phongut ki amali kidan kam ban tep halor jong kani namar kani kam de ban rai tang ma ishimat tang health minister tingi ko ba baro an ru phongut ki amali kin suthu ya ka jing e jong ki pat ba hi baro koi namar kini ki ka ni ka ambulance kidan ha different constituency ba phe long je kini kin ru phongut ki amali namar ki breu ki badan hang tu haka jaka jong ki iwei pe iwei long haka constituency ki jong itu kin ru phongut ki amali maki kin ra lang halor jong kani ken pakin yakran hakanu kono ka assembly session ka ban sawan pakin kran kin ra ya kani ka issue pakin solve ya kani ka problem ke jong ya kani ka por bumata ngamut pun ong balomba kani ka tanda buat ka jingki ka government kelakut arajar aku matau match kan kut arajar kuai tingi yang skema kono rem ba ka government kam isu pun prioritas kani kadai be penyak hi dalam ka jong hi ka la ka jong hi ka kelak konform dengan society, kelak konform dengan corporation, kumulek lah kiwi. Kata ke demand ke bengiang kata. Namari kini kita life demand kini kita mentosho. Namar lada ke JPK, mentosho di Frateliru. Kini di Frateliru mentosho. Namar boleh ngau ngipi bangi mentosho, namar ke tenda kelakut ke tenda. Ke mentosho menikram demand teh. Tang le sempurna kelakut ke tenda. Ban pusat dia kini ke mentosho. Ban pusat dia ada di hakaliang gini di Frateliru demand. Kibangi demand gini kisna marja kendai. Kidai Shwaba ka company kadang dan ka under contract with ka government of Meghalaya. Igini demands ngi aja kata. Te wat kata ru kimshim la ban penurlong igini pratli. Namar balai tu support ngi ladon tu karai bangin kata no iga management. Te hendrai gi ba we are under contract tingim la ban eliminate no ikono ba kidang dan contract. Tengi hakani senjam pemata bagi i ba ka kontrak kan ko da pa arjar ar pwe jong banai march life with rek de hanik senjam ni demand ba ka government hi kan mai profitize jo yang ni ka